Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka sumo kaba don ïa u number ML05J 6035 kaba mih na Mawkyrwat ban leit sha Nongkenbah ka la hap noh ha kawei ka jaka kaba long riat hajan kawei ka jingkieng ha Saitsnad, Mawlangwir, South West Khasi Hills District. Katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia hynne ka janmiet jong ka 19 tarik u Nailur ha ka por kumba saw shiteng eiei janmiet. Ha kane ka jingjia 11 ngut ki briew ki la mynsaw kynthup ïa kawei ka longkmie ba armet, katba arngut pat ki la mynsaw jur kynthup ïa u nongñiah kali. Ïa kine baroh la pynkit noh sha CHC Mawkyrwat, katba ïa kine ki arngut pat kiba la mynsaw jur la pynkit noh wut wut sha Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar ba kham biang. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.